khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Hynñiewtrep Youth Council Mawdatbaki Unit, ha ka sngi ba ar ka 16 tarik u Nailar 2022, ka la rakhe ïa ka jingïaid lynti kaba 8 snem kynthih kum ka unit kaba nyngkong eh jong ka HYC. Ha kane ka sngi, ka seng ka la pynkup burom ïa ki arngut ki nongïalam ba la shongthait, kiba kynthup ïa u Bah Topa Stone Shangpliang bad ïa ka Kong Rani Kurbah, bad ha kajuh ka por ka seng ka la pynkup burom ruh ïa ki 15 ngut ki samla pule shynrang bad kynthei kiba shong ba sah hapoh u pud u sam jong ka shnong Mawdatbaki, kiba la pass bha ha ki eksamin bapher bapher. Ha kane ka jingïalang la sakhi lang da u MDC jong ka Mawlai Constituency, u Bah Teiborlang Pathaw, uba la long kum u kongsan, ryngkat ka jingïadon lang jong ka President jong ka Seng Kynthei Mawlai Pyllun, ka Kong Lucetta Syiem, kaba la long kum ka symbud kongsan, u President jong ka HYC Mawdatbaki Unit, u samla Banshan Warjri, u Rangbah Shnong, u Bah B R Kharmujai, ki nongkitkam shnong bad kiwei kiwei. Nga kynmaw kito ki por ha ri Khasi. Tang jingsuk jingkmen kynjah ha la ka ri. Ko ri Khasi, nga jaw ma. Ko jingsuk to wan phai phai. Ki nongïalam ba tip ïa U Blei. Ri Khasi phi don shaei? Balei ko jaitbynriew kane hapdeng jingsniew, shatei shalom Sinai mano ban kiew. Nga sngew ban ong ha ka nongrim ka long beit ïa ka ban ïada ban ïa ki mynder ba ngin ym shah ba kin wan buhai shnong hangne hapoh ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka jingmih jong ka HYC ka haduh mynta kam pat pynlip ïa ka jingïakhih ka jong ka ban dawa bad kata ka long ïa ka Inner Line Permit. Ka Inner Line Permit ka long ka mat kaba ha khmat ruh jong ka HYC. Ha kaba la mih ka dei ruh ka dei ka mat hi. Bad nga sngewbha ong ba ka HYC ka nang dap mynta 8 snem kynthih. Haduh mynta kum ka unit ka HYC ka la dap ha u bnai July. Baroh kawei ka la dap ha 8 snem bad ka unit jong ngi ka ïoh mynta. Nga sngewbha ong ba kam pat leit ïa kata ka jingdawa bad na ka dawa jong ka jaitbynriew ka HYC ka nang ïaid nangne shakhmat. Bad nga sngewbha ong ka jingshongthait ka jong nga na ka HYC kam dei na kano kano ka daw. Ka jingshongthait ka jong nga na ka HYC ka long, ryngkat ka kong, ka long ïa kaba ngin pynmih ïa ki nongïalam na kane ka unit ba kin ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga lah ban ong ïa phi, lada phi sngewdonkam ïa ka jingai jingmut, nga long uba kloi ba ngan ai ïa kata ka jingmut ha kaba nga lah ban ai bor, i bor ka jong nga. Bad nga sngewbha Baroh ba khraw ba ar tylli kiei kiei kiba jia ha ka shnong jong ngi. Ha kata ka ïing kaba don wan hangtai, kaba ngi ong ka office samla, ka office ka VDP, Mawdatbaki, kiba la shna, la sdang, kiba sdang hangtai, ki poi sha ka jingroi ka jingbha. Thik kumba la long ka jingkhawai shongkurim. Haba khawai shongkurim ïa u no, yn ïar u tnum, yn ïar u tynda. Te kawei na kita, ngi don bok hangne, ngi don baroh arngut. Wei u dei ba tibor ba thaw. Ban ïa nga ïa nga kwah ban sdang ïa ka ranger service. Hangtai shnong, sdang hangtai shnong. Hynrei da i mynta u la ïar u tnum u tynda. Te mynta nga la kynmaw ba don ba lang ka Lyngdoh ne, nga trai i ruh trai kynmaw, i ruh i sdang ïa kane kawei constituency. Hangne te ka dei jong ka state, jong ka ri jong i baroh kawei ne te ka dei jong ki ruh ba kynmaw bha. Tang sdang hangtai. Te na kata ka daw ka ruh ka la ïar u tnum u tynda. Kata ka dei ka dak kaba bha tam ha ka riti ka dustur jong ki Khasi. Te hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ne, por kaba nga la ngat bha ha kawei ka jingjia kaba nga hap ïeng kumne sdang barit hapoh court, hapoh court. Kaba ki lawyer kiba shang ban batai ïa nga shaphang ka jingïeit. Ka jingïeit. Bad ha kata ka jingïeit jong nga, ha kata ka ïa ban pyni ka jingïeit. Ka mut ba ki kwah ban ong ïa nga ba nga ïeit ïa u pulit. Kata ka jingmut. Kane 4 kynta. Ïa ktait bad nga bad saw ngut ki pulidar. Bad ba ïalam hangta dei u pulidar ba la leh kum nga khlieh. Dei siti bad kiwei bad ki nongïalam jong u, junior u, kiba la ïalam ba suda. Lai ka lai ruh sa kata ym poi shuh shaphang kata ka jingïeit. Bad kaba kut, ka la kut noh ha ka jingpynpaw jong nga ïa ka jingïeit. Kaba bun sentap ha ka jingïeit. Ka jingïeit bun sentap. Ha kane ka pyrthei baroh ka shong ha ka jingïeit. Ki pule shaphang U Blei ruh ka shong ha ka jingïeit. Pule shaphang ka longïing longsem ruh ka shong ha ka jingïeit. Ban shongkurim ruh ka shong ha ka jingïeit. Ba kha ïing ruh ka shong ha ka jingïeit. Kaba da bun sentap shisha. Na kata ka daw, dei na kata ka daw, la shah bat 4 kynta ruh ïa sbok. Tang halor ka jingïeit. Nga kwah ban kren ïa phi ïa kane ka jingïeit. Ka jingïeit ka don bun rukom. Wei u khun jong i mei jong nga nga da kynmaw ma ba i kmie i kli. Phi ïeit ïa nga khun, nga ïeit. I pa, nga ïeit. I bah, nga ïeit. I kong, nga ïeit. Ïa baroh nga ïeit. I kylli te nga kut. Haba kumta ïano phi ïeit tam eh? Ïano Trai to? Lada kylli phi ïano ïeit tam eh? Kaei ka jubab phi ai hi? Ïano ïeit tam eh? Kaei ka jubab ka ba bit shisha, kawei pyrshah ka ba bit shisha, pyrshah shisha. Ong na baroh nga ïeit tam eh ïa lade. Hangta kumno nga ïeit tam eh ïa lade. Te na kata ka daw ruh, nga la kha ruh, ka kmie ka sngewthuh. Naduh da kane ka sngi ngi, to tip khun ba men nang ban ïeit shuwa ïa lade, sa ïeit ïa kiwei pat. Tang jingïeit. Ba ka jingïeit, kumba ong, ki bun sentap, lada phi kren shaphang U Blei, ki don saw tylli ki jait jingïeit. Saw tylli ki jait jingïeit. Ka jingïeit ba naduh ba dohnud, ka jingïeit ba naduh ba mynsiem, ka jingïeit da ka jingmut baroh, bad khatduh eh ka jingïeit da ka bor baroh. Kiba da eh shisha, ki kren shaphang jingïeit. Te Hynrei kane ka ktah ruh ka long briew man briew. Kaba U Blei u ong lai tylli ki ïa ba donkam ha ka jingim jong ngi briew. Kaba kut jong ka jingim jong ngi briew ki shong kine lai tylli. Ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit. Bad na kine lai u ong ba khraw tam eh dei ka jingïeit. Te na kata ka daw, nga la kynduh bun bha ki briew khamtam ha por ki dang ïarah atiar ma, ki wanrah ïing ma, ki ïathuh shaphang ka ïeit ri. Ki ong ïeit na ka bynta ka ri, nga te nga ong em. Ngam pat nang ban ïeit ïa ka ri namar ka heh than. Ka la heh than, ym lah. I dohnud jong nga dang rit, ngam pat lah ban ïeit ka ri. Te na kata ka daw nga kwah ban ïeit shuwa ïa lade, na ka ïing ka sem, lada U Blei u isynei, ngan ïeit la kumno ïa kiba shong sah ryngkat ha shnong ha thaw. Te tang i, ita i target jong nga ba ka don tang kata. Ri ka ri te nga ong ka la heh than. Kaba eh shisha ban ïeit, te na kata ka daw kam dei kaba suk ban ïeit ka ri. Te hynrei ong haba phi ïeit, pynshong nongrim ha ki lai saw tylli ki kyndon. Ïeit da ka dohnud baroh, ïeit da ka mynsiem baroh, ïeit da ka jingmut jong phi baroh, bad khamtam eh ïeit da ka bor jong phi baroh. Lada phi la rung kata, te kata ka mut ka la biang bha. Kane ka ktah lang ïa phi khynnah pule. Khynnah pule ka shong ha ka jingïeit. Lada phim don ka jingïeit ka phi pule, kata ka mut ym poi shano shano ruh. Te na kata ka daw nga la ïaid lyngba ki snem kata ba bun bha. Bad ki la dang kylla na dong sha dong. Ngi haba phah skul ngi donkam ba u star un don ha ka khlieh jong ngi man la ka sngi haba ngi leit skul, bad ka khoh ka dei ban don ha ka met jong ngi haba ngi leit skul. Kata ka nongrim la buh ïa ngi, bad ngi la leit skul sha kata ka lynti. Ban kit u star man la ka step bad ka khoh sha ïew skul ryngkat. Lada kumta ym pat shah ban leit skul. Kumta ka la khongpong. Kumba ka la kren ïa kawei ka jingkynduh u NEHU. Ong ki la khongpong. Mynta pat haba leit skul hap buh la uwei ban kit na bynta ki khun ki jong ngi. La ka lah ban dei ka ar kjat, saw kjat, kano kano hap ban kit. Te ki la kylla ki por. Te na kata ka daw nga sngewbha ban kyntu, to pynroi ïa kane ka jingïeit. Ka jingïeit, pynroi ïa kane ka jingïeit. Bad kam dei kaba suk ka jingïeit. Bad ka jingïeit ha kano kano ka bynta ka donkam ka burom ka liang. Lada ym don ka burom ka liang, ka jingïeit kano kano ka la bylla. Shongkha ruh, shongkha ka duh ka kmie kaba ym ïa burom ka liang, tang shiphang la ïa ban ïa ban ïa. Te na kata ka daw donkam ka jingïeit kaba ngin don shisha kata ka jingïeit kano kano ka kam. Ko phi khynnah pule sngewbha ïoh kane ka jingïeit. Bad kawei kaba nga kwah ban ong, kaba hikai ïa kmie ka, to kynmaw khun ba phin don khaw man la ka por. Ban khaw man la ka por. Namar ha ka por ba ngi dang khynnah ngi, shisien ba u briew u la khlad na ka pyrthei, ki ong u la lut u khaw. La lut u khaw. Kim ju ong ïa, oh, ba u briew la lut u khaw. Te na kata ka daw, to don khaw barabor. Te na kata ka daw, sa ban kyntu ïa phi khynnah pule, ïoh ka jingmut ba phin don khaw barabor. Kaba ktien phareng ka ong, mano ba la syriem, professional. Professional, tang ban im jia shuwa ïa lade. Lada phim don kata ka thong ban im jia shuwa ïa lade, kam dei ka kam kaba suk. Te shi ba mynta bun bah ki khynnah pule ki don ha ka jingeh ba khraw. Namar ba um i don lad ban long professional. Um i don. Ki sli bun jait jingkyrshan na briew tang ban long professional ban ïoh jia. Te na kata ka daw nga sngewburom kumba nga la ong mynne ba Tibor ba shah ban long professional ïa kata ka kam la long shisha. Phi don ka jingïeit. Ha ka jingïeit kaba ai thiah kaba ai dem. Phim ïoh ban thiah suk dem suk. Phi hap durut naduh na ka step haduh ban da miet. Durut ba phin ïohi ba kata ka profession jong phi kan roi kan par nadong hadong. Te ka sngew ïa phi ruh ïa ba ïaseng ïa ki hlun phra snem ïa la kynjoh. Ka la phi la nang ïa tynrum tynrap. Hynrei to minot. Minot. Ym don jadu ha khmat ka minot. Minot ka dei ka kongsan te me ha ka jingim jong ngi. Bad ha kata ka jingminot ka don sa kawei ka ktien ba ong pyneh triang. Kheiñduh triang, ba dei jong resolute. Lada phim long resolute ha kano kano ka kam, kheiñduh kata ka jong. Nang long khlaiñ ha ka jingtreikam ka jong phi. Namar ba ngi sngewthuh ha ka jingïaid lynti shibun ki khohruh khohram, shibun ki dieng pdiang ngi ïaid. Bad tang kawei nga shu kwah ban ban, namar ba bunsien ki samla mynta ki shah kynthoh lane ki shah kynnoh haba ki don hapoh ka seng bhalang. Namar balei? Ka daw hi ka long ba kim shym la leit lane kim shym la mih shakhmat shaphrang na ka bynta ba ki ïeit ri. Ym shuh ba ki ïeit ri, hynrei ki ïeit seng. Haba ki ïeit seng, nga tharai ki sngewthuh. Lada ïeit ri, ka dang don ka jingïabtyn, lada ur, lada kyllon, lada hap, lada bakla mano ruh mano. Hynrei haba ïeit seng, lada ur la kyllon, ha jaka ban khlieh, la kum ïuh na jrong, lane la dei ban rap kat shaba lam ka kjat. Ka dei ka jinghikai ïa phi kum ka Mawdatbaki Unit. Ïaleh ban long kiba ïar ki jingmut jingpyrkhat. Bad kumjuh ruh nga shu kwah ban hikai, haba ngi trei ngi kit ïa ma ïa ka lyngkor jong ka ri jaitbynriew lyngba ka HYC. Kynmaw, Mawduh Riang mynne la ong, dei ban ïeit shuwa ïa lade. Ïeit ïa ki ïing ki sem, ïeit ïa ki neighbors, ïa ki marjan marpa, ïeit ruh ïa ka ri jaitbynriew. Bunsien ngi sngewsih ba ma nga lehse kum nongïalam, ha jaka ba la ithuh ïa nga kum u nongïalam ba ïeit ïa ka ri jaitbynriew, hynrei nga dang isih ïa lade, nga pynjot ïa ka met jong lade lyngba ki jingsniew ha ki jingdih pule pujai. Te hato phin khmih lynti ïa nga ba ngan ïalam ïa kaba kumta ka kynhun? Te nga kwah ban ai ka jingmut, lada ka dei ki Mawdatbaki Unit, ki unit kiba pher pher jong HYC, to ngin pynthymmai noh ïa ka rukom treikam ka jong phi ka jong ngi. Khnang ba ngin ym kwah ba kata ka bad reputation jong ka kynhun kan wan lyngba ka jingdon ka unit. Ngi sngewkmen bad ngi sngew haduh mynta mynne ngi sngewtynnat namar ngi don ïa ka quality. Ngi pyrshang ruh ba ngin ïoh ïa ka quality, ngin ym kmen than ïa ka quantity. Blei un kyrkhu ïa phi kum ka Mawdatbaki Unit bad khamtam ruh nang ïa ai ka jingtreikam kaba hajan bad ka shnong. Kumba nga la ïohi ha ki sngi ki snem kiba la dep, haba wan kane ka khlam corona lane Covid-19, ngin ym lah ban len, phi la long kiba marjan, marsnat bad ka dorbar shnong. Ka shnong ruh ka sakhi kita, phi la ïa kit ïa ba. Bad nga ngeit ba U Blei ruh u la kyrkhu lyngba ki jingtreikam jong phi. Nang ai kiba kumne ka jingtreikam bad khamtam ruh ha ka jingkit kaba khia kaba ka CEC ka don na ka bynta ka ri jaitbynriew. To mih shakhmat, to mih shaphrang. Kyrpang, nga la ïoh ban kylli na iwei i nongïalam. Kumba 15 ngut ki don ki student kiba dep ïa ki SSLC exam lyngba ki board kiba pher pher, ka MBOSE, CBSE bad ICSE. Te tang kawei nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi kum ki samla pule ba ha ka por kaba mynshuwa nga kynmaw haba mar shu dep ïa kane ka result matriculation lane SSLC, ngi ki nongïalam seng bhalang bun sien ngi bun kam. Balei ngi bun kam? Namar ban leit ïa admission. La ka long hapoh Synod College, Shillong College, Saint Anthony's bad kumta ter ter. Ka jingeh kaba ki ïakynduh namar ba ki ong bym ïoh admission. Balei ym ïoh admission? Namar ba ka percentage jong ki ka long kaba rit ban ïa compare bad kiwei pat. Te dei hangne ba sa ong te ka kyntien mo survival of the fittest. Lada phi biang ïa ka percentage, nga tharai ym da donkam eh ïa phi phin leit sha ki college ban wad admission. U principal hi jong ki college lane ki principal ki la phone shano jah katu ka samla kaba wan hapoh ka top rank lane top 10 lane top 20 mo mynta jong SSLC. Te nga ai mynsiem ïa phi kum ki samla pule. Nga ngeit ba ha ka jingïaid lynti ka jong phi, u riewkhraw pyrkhat Aristotle u ong ba the roots of education are bitter, but the fruit is sweet. Te lehse ha ka jingïaid lynti jong phi namar ka pule puthi, kiba bun ki diengpynkiang, ki jingtynjuh kiba laiphew jait. Hynrei nga sngew ban ong ba u soh ba dei jong phi u thiang. Lada ym dei ba u thiang u soh jong phi, nga tharai kam shym la don kata ka recognition na ka liang jong ka HSLC Mawdatbaki mynta. Kin ym ithuh kyrpang ïa phi. Lada um thiang u soh jong phi, lehse u MDC mynta kine ki sngi ba la dep mo, u la pynkup burom. MDC lane ki dorbar shnong, MLA ruh kumjuh. Kin ym ithuh ïa phi. Hynrei ba ki ïohi ba ka jingtrei shitom ka don la ka jong ka nong. U soh u mih na phi ha kine ki sngi ki snem naduh ba phi dang khynnah. Te kaei kaba shuh shuh nga kwah ban ban ha kane ka por mynta. Kum ka jylla lane ka state baroh kawei lyngba ka jaitbynriew jong ngi, ngin ym lah ban len. Ngi dang bun kiba duna ban pyndep ïa ki kyrdan kiba kham majrong kum ka kyrdan IAS. Nga ïohi ha kine ki khyndiat bnai ba la dep, uwei na ki samla na poh nongbah Shillong, u bym dei na kata ka jaitbynriew jong ngi, u sah hangtei hapoh Jail Road la dang bakla, Ankur Das, u la pyndep ïa kane ka UPSC exam. Lehse kum uwei na ki student na poh state Meghalaya jong ngi. Bad ngi ïohi lyngba ki plot kot pathai khubor, ki ong ba une u student, une u samla u ïakhun lane u ap ïa haduh san sien, san sien u ïakhun ïa kane ka exam haduh ba un da ïoh ïa uta u soh jong ka jingjop. Te ngin ym lah ban len, kum ki kmie ki kpa kiba don lang hangne. Ngi sngewthuh ba ha ka pule puthi teng teng, ki don ki khun kiba shah bat tang kawei ka class, ki give up noh, kim continue shuh ha ka pule puthi. Te kum ki kpa ngi dei ban ai mynsiem ïa kiba kumne ki khun. Namar ngi sngewthuh ka poetry ruh lada ngam bakla ngi pule mynta, lada sdang phim lah ban jop, pyrshang pyrshang pat. Katu poetry ka dei kaba ai mynsiem bha ïa phi kum ki khun samla lada phi kynmaw ban pule ïa ka. Te phi ruh wat nym duh mynsiem lada phi fail shisien, la ka dei ha class 5, class 6, 7, 8, 9 ruh, pyrshang ban ïakhun. Namar ba ngi sngewthuh kumba ong mo hangne ka theme, hangne ka phang, ka pule puthi ka long ka waitlam kaba ngi lah ban ïakhun pyrshah ïa ka jingsahdien. Bad pynshlur ïa ki ba kin nang kiew shaphrang ha ka jingpule ka jong ki kaba man la ka por. Kum ki khynnah skul nga tharai phi la kynmaw bha naduh ba phi dang sdang ban leit skul ha ka klas nursery lane ka klas ar rit kaba ngi ju ong ha ka por jong ngi mynshuwa. Phi la hap ban mad ïa ki jingeh kiba bun bun rukom, la ka long ha ka jingbymlah kot, la ka long ha kano kano ka bynta jong ka jingpule jong phi kum ki khynnah skul. Hynrei sngewtynnat ban ïohi ba kata ka jingïai shah shitom ka jong phi ïa kita ki jingeh baroh naduh ba phi dang rit, nga ngeit ka dei kata hi kaba ktik ïa ka mynsiem ka jong phi ba phin ïai trei shitom na kawei ka kyrdan lane na uwei u mawjam jong ka jingpule sha uwei pat u mawjam, kat haduh ba phin da shong klas 10. Bad ka klas 10 ka dei ka klas kaba ngi baroh ngi ju ap khmih lynti aïu ki khun jong ngi kin wanrah ïa ka ïing ka sem ka jong ngi haba ki ïaleh matrik. Kumta ngi ju ong barabor ba ka jingïaleh matrik te ka dei shisha ka khyrdop bah na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi, namar ynda lait nangne kin ïoh ban leit noh sha ki college. Ka la pher kum kata ka juk mynshuwa, hynrei mynta ruh ngi dang pynïaid hi ïa kane ka eksamin matrik Bad ngi sngew ba kane ka long kawei na ki kyrdan jingpass kiba khraw eh kiba ki khun jong ngi hadien ka jingïaid lynti kaba 12, 13 snem naduh ba ki shong klas aret lane nursery haduh ba kin ïa shong klas 10 bad ba kin lah ban jop ïa une u mawjam uba khatduh jong ka jingpule ka jong ki ha ki kyrdan pule ha ki skul. Kumta ynda haba ki la ïaleh ki eksamin matrik, ki kmie ki kpa ruh nga ïohi bun sien ki ïaleh eksamin lang bad ki khun, haba peit miet ki khun ruh hap peit miet lang, hap pynbiang lang ka bam ka dih ïa ki khun. Don lehse ki khun ruh ki bym ju kwah ïa ki kmie ki kpa ba kin ïa shong lang bad ki lane ba kin pynbiang ïa ki jingbam jingdih namar ki sngew ba ki lah hi na lade. Sngewtynnat lada don kum kita ki khynnah kiba don ka jingsngewskhem ha la ka jong ka jingmut jingpyrkhat jong ki ba kin lah ban leh hi da lade. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ban ïohi ba na pdeng ki khun samla jong ngi nangne na Mawdatbaki ki la don kiba lah ban paw shakhmat ha ka kyrdan kaba shakhmat eh jong ka result jong ka MBOSE jong ka snem 2022 mynta. Haba ki la lah ban trei shitom katta, mynta haba ki shong klas 10, ngi ïohi shisha ba ka jingduriap, ka jingminot bad ka jingamtriang ka jong ki ha ka kot bad ka jingpule ka la wanrah shisha ïa u soh jong ka jingjop. Ka long ka jingkmen ïa ka ïing ka sem, ka jingkmen ïa ka skul kaba ma phi phi ïa pule, ka jingkmen khamtam ïa ka shnong baroh kawei ruh ban don lei lei khamtam ki ban don ha ka thup jong ki 10 bad ki 20 ngut kiba wan shakhmat eh ha ka jingpule. Paw ne ka jingai khublei ïa ka HYC unit jong ka Mawdatbaki kaba pynlong ïa ka program. Kane ka seng ka ju pynlong barabor ki program kaba long ka platform na bynta ki khun samla, ym tang kaba ïadei bad ka ai award, hynrei ka platform na bynta ki khun samla ba kin pynpaw ki sap ki phong kiba don kaba ïarap ïa ki khun samla khamtam kiba don ka sap ban ïoh ban pynpaw ki program kiba pher pher kiba ngi la don bynta lang. Ba ngeit skhem ba kane ka seng kan nang kiew irat shakhmat ha ka jingïaid lynti ka jong ka ban shakri ïa ka shnong Mawdatbaki, kan shakri ïa ka Mawlai Circle, kan shakri ruh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kitbok ïa ki nongïalam jong kane ka seng kaba long ngi lah ban sngewthuh ba dei ka unit kaba nyngkong duh jong ka Mawlai Circle. Bad mynne ngi la sngewthuh ba dei ka unit kaba nyngkong duh jong ka HYC jong ka ri jong Bri Hynñiewtrep ka la ïoh ban seng na kane ka shnong ka jong ngi. Ngi ngeit skhem ba ka sngi na por na wan, Blei un ai ka jingstad ïa phi ba phin ïoh ban peit ban khmih na bynta ka bit ka biang jong ka ri bad ka jaitbynriew bad khamtam ruh ban ïoh ban ïalam ïa ki khun samla kiba ïeit ki jong ngi ha ka jinglynti ïaid ki jong ki. Ka bynta kaba ar, nga sngewbha ban ai khublei ïa phi ki khun samla kiba la shah jied ba phin long kita kiba shah pynkup burom da kane ka seng halor ka jinglah ka jong phi ba phin ïoh ïa ka jingjop na ka bynta ka jingpule kaba phi la pyndep ha kaba ïadei bad kane ka jingpass ka jong phi ïa ka Secondary School Leaving Certificate bad ka Higher Secondary Leaving Certificate, ki klas 10 bad ki klas 12. Khun samla, kane ka dei ka jingsdang jong ka jingim ka jong phi pat na ka bynta ban pynpyrkhat ïa ka lawei jong ka jingim ka jong phi. Kane ka dei ka por kaba phi donkam ban pyrkhat bha na ka bynta ka jingim jong phi. Ngi la ïohsngew ba bun ki academic award kiba ki pynlong da ki seng kiba pher pher, da ki nongmihkhmat kiba pher pher ki ju kren na ka bynta ba phin phai khmat shuwa nyngkong ban pyrkhat shuwa ïa ka lawei ka jong. Kaba kongsan ruh ka dei ka career ka jong phi, ka por ba phin phai khmat na ka bynta phin pynlut por, ba phin trei shitom trei minot khnang ba ka jingim jong phi shakhmat kan long ka lawei kaba phyrnai na ka bynta ka jingim ka jong phi. Ha ka jingïaid lynti jong phi nangne shakhmat kin don bun ki jingpynshoi, ki jingeh kaba phin ïa tyngkhuh jingim ka jong phi. Kawei kaba phi donkam ban kynmaw ka long ba ki kmie ki kpa ki don nadien jong phi ban ai ka jingkyrshan, ki nonghikai ki don nadien jong phi ban ai ka jinghikai, ka shong pat tang ha phi, hapoh ka dohnud ka jong phi, ka mynsiem ka jong phi, ïa kaei kaba phi phin phai khmat na ka bynta ka jingim ka lawei ka jong phi. Lada na ka liang jong phi phim shym khia ïa ka jingpule ka jong phi nangne shakhmat ban saiñdur ka lawei ka jong phi, leh noh ei noh lada don makna ka jingkyrshan na ki kmie ki kpa lane na ki nonghikai. Kaba kongsan ruh ka dei ka phi, ka mynsiem ka jong phi bad ka jingkwah jong phi na ka bynta ba phin saiñdur ïa ka lawei ka jong phi. Ma ngi ïaid ha ka pyrthei kaba eh bha, teng teng ki khun mynta kim sngap shuh ruh ïa ki kmie ki kpa kaba ïadei bad ka jingpule ka jong ki, hynrei tang kawei nga shu kwah ban ong ïa phi ba lada phi bakla ban ïaid lynti ha kane ka por, phi la bakla ka jingim ka jong phi kaban sa wan. Hynrei lada phi nang ban jied naduh mynta ïa kaei kaba phi don ka jingthmu, kata kan ïalam ïa phi sha ka lynti kaba dei, kaba phin wanrah burom ym tang ka ïing ka sem, hynrei phin wanrah ka burom ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumba phi tip ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei kaba rit. Te ka daw ngi donkam ïa ki khun samla kynthei bad shynrang, ki rang kynthei, ki rang samla kynthei bad shynrang kiban mih shakhmat na ka bynta ban pynpaw ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumba phi tip ba ka state ka jong ngi don tang ar tylli ki jait, mo, ka Khasi, ki Khasi ba long Khynriam Pnar Bhoi War bad ki Garo. Lada phi peit na pdeng kine ki ar tylli ki jaitbynriew, ka jaitbynriew jong ngi ka dei kaba la kiew bha. Te ngi nang donkam shuh shuh ïa phi ki khun samla ba phin nang rah ka nam ka burom jong ka jaitbynriew ka jong ngi, khnang ba ngi lah ban paw, ba lah ban kiew, ban ïaryngkat kyrdan bad kiwei pat ki jaitbynriew. Man la ka Academic Award ngi la ju kren bha ïa kane na ka bynta ka jingdonkam jong phi ki khun samla ba phin mih shakhmat ha ka jingpule jong phi ban trei shitom, ban long ki nongkyrshan, ki nongïarap bad kiban trei na ka bynta ban kyntiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi poi sha ka jingkren barabor ïa ka jingduna jong ki khun samla ka jong ngi ha kaba ïadei bad ki kyrdan kiba halor, kiba long kaba donkam bha kum ha ka por ba mynta ba ngin mih ki khun samla Khasi kynthei bad shynrang kiban shakri ïa ka ri da ka kyrdan pule kaba phi pyndep bad ki exam pher pher, khnang ba phi lah ban kynjoh sha kata ka kyrdan kaban long ka jingmyntoi na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Career ka dei kaba donkam duh, ka thong kaba ha khmat duh ba phi donkam ban buh, khnang ba phi lah ban poi sha kata ka bynta kaban long ka jingmyntoi na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. Ngi la kren shaphang ka jingbym don ki IAS, IPS bad kiwei kiwei ki service kiba ngi donkam bha ki khynnah Khasi ki jong ngi kiba mih. Nga la ju kren ïa kane ba nga ju ïathuh khana, nga sngewsarong haba nga leit sha lum shaneng ban ong ba ka jaitbynriew, ka shnong Mawlai ka jong ngi ka dei ka shnong kaba don bun ki khun samla kiba la nang la stad. Ngi donkam tang ban ïalam lynti ïa ki. Phi donkam ban phai khmat sha ki arngut ki IAS kiba ngi la pynmih na ka shnong Mawlai ka jong ngi, i Bah Miljala bad i Bah Win Pariat, kiba long ki nongshong shnong ka shnong Mawlai, kiba la poi ha ka kyrdan ban long kum ki Chief Secretary kiba la ïalam ïa ka jylla ka jong ngi. Ym tang kata, dang kine ki sngi ngin shu ïathuh ïa phi, ka don kawei ka kam jong ka office kaba nga trei mynshuwa shuwa ban long nongmihkhmat, kaba ngi donkam ban leit hapoh GST office hapoh, te poh Laitumkhrah, haba ki leit kiba trei bad nga kiba long kiba peit ïa ka accounts, ki wan ïathuh ïa nga, ki ong ba ngi sngewtynnat bha ban ïakynduh ïa uwei u officer ba trei hapoh GST office ba bat ïa ka kyrdan Deputy Commissioner u dei u IRS. Nga da sngewsarong ba ngan ïohsngew ba u dei u khynnah Mawlai jong ngi, u khun jong ngi Bah Win Pariat, mynta u long Deputy Commissioner jong, ba dei u IRS, uba long, uba dei hapoh ka GST, Bah Spencer. Mo, ngi sngewburom, mo, u la dei u role model na ka bynta ki nong Mawlai ki jong ngi ba u la poi sha kane ka kyrdan. Ngim ong ba tang ka IAS, IPS, ngi donkam ruh ban don ki IRS, IAS, IDAS, Indian Defence Account Service bad kiwei kiwei kiba ngi donkam ban pynshlur ïa ki khun samla. Ngeit skhem ba ka seng kan sa pynlong ïa ki awareness program kiba pher pher ban ïoh ban guide ïa ki khun samla, ban pyni ïa ki ïa kaei kaban sa wan shakhmat ha kaba ïadei bad ka kyrdan bad ka lawei ka jong ki kaba ngi lah ba ngin ïoh ban ïalam lynti. Ngi sngewtynnat ba ha kine ki snem ba la leit noh kane ka exam MCS, ngi la don bun ki khynnah Mawlai kiba la rung kum ki MCS officers, mo. Te ngi ngeit skhem ba ki khun samla kin nang bud ba phin ïoh ban rung ruh bad ha kine ki kyrdan hapoh ka state service kaban long ka jingmyntoi na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Kongsan duh ka long ba phi hap ban pyrkhat bha ïa ka lawei ka jong phi da kaba phi buh ïa ka thong kaban long ka jingmyntoi na ka bynta ka jingim jong phi. Namar lada phim don lypa ka thong, kan long lehnohei lada phi pyrkhat, hynrei lada phi don ka thong, ka lynti kan sa plie ïa phi ba phin long ki khun samla kiban tyngshaiñ na kane ka shnong kaba ïeit ka jong ngi. Kumba phi tip, ka shnong Mawlai jong ngi ka dei ka dohnud, ka klongsnam jong ka jaitbynriew kaba baroh baroh ki phai khmat sha ngi. Ngi ngeit skhem ba nangne ngin lah ban mih ki rangkynsai kynthei bad shynrang kiban long kiba shakri ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ha ki bynta kiba pher pher. Bad nga khmih lynti ba phin trei shitom trei minot kumba long kiwei ki jaitbynriew, kiwei ki jaitbynriew kiba nga ju ïakynduh ha ka jingpule ka jong ngi ha ka por ba ka dang leit klas, ki ong ba ngi pynlut por mynstep 4 kynta, janmiet 4 kynta ban khreh kot. Kata ka dei kawei kaba donkam bha ïa ki khun samla jong ngi ba kin leh kumta, khnang ba phi lah ban poi sha kata ka bynta kaba phi donkam. Bad kawei kaba nga ju kren ïa ki khun samla ka long, wat nym pat beh ïa ka pyrthei mynta, beh sha sha ka thong ka jong phi. Lada phi la poi ka thong kaba phi la mut bad lada phi la ïoh ban settle bha, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Te kata ka daw kaba kongsan ruh ka long ba pyrkhat bha bad pynlong ïa lade kawei na kiba ïeit ïa ka jaitbynriew da kaba phi pule kot bha, khnang ba ngin lah ban wanrah ïa ka nam bad ka burom jong ka jaitbynriew.